Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kisantali ki medal bla khur da ki heprit nongile kai kickboxing Meghalaya Bali Indonesia ka long ka burom ka bakrawi ka jila badi ki kimi ki pa ki bla plut pinsem ban kershani ki khun man poisha ka jingjam ha ka jingya kun Asian Pacific Kickboxing Championship ka brang shudep long Bali Indonesia ki khna na Meghalaya kilawan ra nam da ka bakhur medal ha ki kerdan ba pher Kanega jingyo jingjam kala pelong yo coach bat president ko All Meghalaya Kickboxing Association AMKA uba Samuel Hasha ban pelong ka jingyalang bat kilat pathai khubor ha Shillong Press Club ha ka santrik ulber ban ai buram migini ki khna ki sangut ki nongele kai ki bla khur medal kilong Grace nong basam she post nam sub junior K1 light 21 kg gold medal Ozanika nong sub khat arts nem sub junior K1 light arpupra kg gold medal ban Shailin Grace Marshering khat sans nem junior K1 light south sun kg silver medal Blayona Kharmujai khat khandai nem senior K1 light south nyo kg bronze medal Mewan Pendab Marpan Khandrusnam Junior Low Kick, Sanpnyo KG, Silver Medal, Henry ka Junior Grand Kami na Kalyang ka Association, but upat ba Shanu ka Sorkar Jala ka Tanat Sport, but ka Meghalaya State Olympic Association, MSOA ban ay burom ne pdiang burom ni kini ki heprit ki brawan ra nam ya ka jila ba di kari. Lagdaw bahagi babun ki por, lada de ki khun ki briu ki bidan bor, ne ki briu spa tang maria dep ka jingi le kai la jipen kre i ki jingi priang burom, na do airport Guwahati de ki sintiu bat escort. Henry hakani ka kep kini ki kena ki bawan na ki long ying ki baduna jingyo, kimpat yo kanu ka jing itu na ka Sorkar. All Meghalaya Kickboxing Association AMKA kalapan pauru bakaseng kalahaban pelut hi na kaplaban kershan ni kini kena ban shimbenta ha kini kalimpung hendai watla ka taru kilala ban wan nam ya ke jela ban ikari India ka association ka kerpat ka Sorkar jela ka MSOA ke seng pat ba bakin ai jing itu ba jingerap kini ki heprit ki belapen i ka sap ka bakerpang ha ka rensan jingele kai Enough, no?
Ama